nga kung kaway naki nong tray jong ni ka MCCL kan adu mentai ngem sim radon kanu kanu ka jingyo jing mentoy ka jungi nadu bangi ya kandu ya kan ni ka lockdown na kan ni ka jingpang ka ba jingpang klam ka ba serkai ba ka pertai bro wi kandu ti ni kum kinong tray jong ka MCCL ni kerpa ipi ki borsnong ya isoda tam ba in kitkian lam man penyakran lam ja ki bor ki bahalor ban jadi aku mno pen stom man kemangiru nginyo lam kita ki jimunto ko makiwe ki yo namarni kat hadu mentai la long la nadu benai ba ani ngimpat la man yo ya ka tulok ka jongi tikum tangi kerpan saka borsnong makin le ai na ka banta jongi thì ngaru ngadak sia da ka sukia kam sim namar mangi kum kinok tre po kam CL kum ba kreatif i nadu ba kila pensange ya ka pelan kabarim bat kila ka pelan kabarim ka dia ka wet proses bat kila sedang ban penia da ka pelan ka mai ka dry proses tikani ka pelan nadu ba sedang bania hadukan menta kadang don apa yang kajingku kampak lah banyak baik bat production kaba peni tu kadang long kaba thul kaba duna di kota ta te kumba baru kreatif ni ba katulok pajongi kumba san banai rupanai kabarim nadu isnam arja khalai hadukat menta kadang sa nata saki revise pi ke real nata saki overtime hamtam lay hakum kani kapur kaba kani kajingpang COVID-19 ka lasar yak setlak bersai ba kaladon kani ka lockdown kabala khang tingi kum kinok tray jong ka MCCL ngim sim yo su balik tray ba kawai ru hakalian kajing yo ru ngim sim layo yesu tikum tagi bu jing kabakra hadu ka ta ban penbiat ban penbiang ban pet ya kayi ngasem ni pengikun gikti gijongi tiba lek puli saba ngihap ban siu ka bayi nanta kebelat ngihap ban siu hoy ka sarkar ya dimarbam ka penpoi andre bangin tiet pat ngim don bisa kani ken ka bu ya ka jing ba ka jing subsi ka bakra te ngi ka pat ya fi ki borsinong ya soda bodon belum mama fi penyarap lem ban penyakren ya keyboard yang management komisarman MD CGM mama ki kin perkhat situ menak unta jongi ba kumba kadai bangin yo ya katulok ngide ki ban yo ndrei te lesi nakinok tresimen ngalak manong kalak ban poidu siabalungo ni kabasusi lada kumkani ganja kami ni publisku tum kri jong ka sinoไม่ใช่ว่าในกองอันจุฬา da da ka ji su khia ka ba khrao ba yo so ba ki prasyo jong i poi ha ji e kham tam ha ye de ba ni ke jin khang khda ya ka yen ya ka ka ma ka ji ye ki prasyo ko jong kerpang nak muta ki no trai po MCCL ngilai tip nadu kini snem ki balali no ba ka jing siu ke tulok ko jong ki ka long sisa ka bang ti kana shu but kila suyo tang kat ban penekam hage de bat ka jipnya ya ka yin kesem pejoki te ki babun na ki prasno ki jong ngi ki de ki ba hetre hang ya po MCCL but si benda kalau ka dik ru ka khrab ki no dungi number ba ki babun ki yo kam hang te ngai hagini por ki blal ino ngai ipun ban ba kanika company kam sim lala bang punya ba naki no maginu kidaw ya ki bangim la pantit bat ba ka jing siu ya ka tulak ko jing hiru kam long siu ka bati kana kala long ru ka jan khat ba kani ka jing pang ka ba la pur kleng jong ka prathe kala ta lang ru yangi ki belum kinong suksong jok song mumlo bagi bagane ka MCCL ka sim lakhan no da ka hukum jong soka bagi bri bar kim sim no litre
lik ta chu te kalong ka jingpan khia ya ki long yin long sem tu ni hang ni te kini prasnong gilawan pan ut sia ka borsnong bat nakaliang jonga kerki ngalakot ke eksekutif komiti jong kasnong banda perkhat ya kini jing ki prasnong ki jakendu bat da gawiga nasur ngi rai lang ba ngi tho cha umading to joka MCCL bat sekiwe ru ba lakno no ki di bersim khia ya kani ka jing ka ginong trei joka ni ka ko bini ki kendo untang e ginong chong chong jok chong momu rei ki we pat ki sinong hapo surah ki wewan banya trei ha kani ka ko bini ba lakno no ka di ban siu ya tulo joki namagi i hadu kat menta ba nakaliang jong sarkar kal ai ki jingkular wat ban siurut ya ki pisa ki basa jong kinong trei haki department ki paper ban penyo namar ki sutu ya ki jing ka ba kinong trei ki yang do kumta nakaliang jong ka sinong i kentu ya ka management ba kan siuno ya ki benta ki ba kide banyo kadang ba kiru kilawan numdon ha kata jing sier jong ka jing kam tam ha ka jing don kam thi ti kitar ban pendap ya yen sem ho ki don pren ki trasme jungi ki batre ha ser ki bubu ki kun sedingai na la ka yen ki ba ban siu jing jing no ki babun ba kan ni kan mora ya ki ya lada kimyo ya ka tulok ka batir na man la ka bana te kasinong kadon kat leng batki bat he in kitbok ba yaki nong tre baro ba hapreng jong ni jing ek bekindo kinyo ek dimot ki terkhat ki basai kin don ke jingskam haka bor ke jongki bagila bansia yakini ki jingju ki ba kum kari ba kapte hing ya kendu te sahi sin pat na tentu ya ka company ba kan penkloi ban ai no ya jing siu na ka benda ke jongki khnang ba ki la ban yo ban siu ya ki jingdan kam jongki kham tam ha jing ya sim sya na ki dukan ki badan hapo sinong ki jongki